Die hagene ke step ke bamintang in yapai ne ke tien ke jungublai kat kum ke jingbo bait John ke executive committee ngangai na ke kitab jingpen pau ke lenong ke balai nado ke dekat ke bakat sau hadu ke baar po nama ya ke dekat ke baar po wei bat ke baar po ar ngaperkat mangan yo ban kren lashibet ka kitab jingpen pau ka lenong ka balai nado ka dekat ka bakat sau hadu ka baar po but how tau angel jong ka balang hallo dikaya to tho yagini ki ai ro uong u amen unong plau bayaine bat uba shisha ka jing stang ka jing penlong jong ublai ngai tho ken ye ka jing le jong pa ba phamlong ka ba kriat lemni ka ba shit ang ada kwa dik bapandalong kaba kriat lane kaba shit kumta na bapa long kaba susai kriat roem shit roem ngan sopreno yapa na ka shentur jonga na bapaong nga kaba riubha bat nga la penman spa te ngam don ka jingkerdo ay roem bat pamtit ba mapahi palong kata kabalanot khop bat kaba janjar sat bat kaba duk bat kaba matla bat kaba lengkut ngapen ibut hapa bapantit nanga yaga ksir bala prang haga ding bapanda yo manspa bat yaki jangkup bali bapan yokup yaladi bat bakanam pau kata gajing le rain ka jing lengkut jongpa bat ye ka jing sle khmat ban kelan ye ki khmat jongpa bapan yo i kat ye ki bang i nga sneng bat nga sempat to ngeu shit rem namar kata bat to kala ka bamut hakmi nga yeng ha ka jing kang bat ngati lada unoro unyo ngeu ye ka ktin jonga bat un play ye ka jing kang ngan wan rung hapo hau bat ngan ya khawai mit lem badu bat mau lem bat nga kata gade ke tin ga jung blai na ka benta jongi hagane ka por ka bamenta ngala persang ban duai bo blai un bu hanga saya ka wai ga gift pat kata galong gift of teaching lane ka jing ai jong ka jing hikai te barabor ngong try ladang ala ban yalap kadai ka jingai ka jome ngadon kamro ye ka jingai ban hikai te ngam tip mapi kinong yo snau pin yo snau kumno ka jing hikai ne ka jing yalap hagane ka por ka bamenta henry tangawai ka bangan not ban kulara fi bar kata galong bangan kren ye ka tin ka jong blai kum bakalong ye ka kitab jingpen pau la kumno wat la ka don ka jinyale ka bakrau ka jinya tainia hapdeng jong ki rustat theology ki bakrau bat banong da kumwei pat ya unong tho ya kane ka kitab henry manga bat mapi ha ka jing smuto ka baken jaman sen bat kumjoro ha ka jing sakhi jong ka tin ka jung blai ha ka lanong ka baningkong ka dekat ka baningkong ka lanong ka baningkong ka dekat ka bakandai unong tho ya kane ka kitab jingpen pau udai u apostol Johannes yagani ka kitab la tho hakisnem kandai pusan lani kandai punreu hadin ka jingyap ka jongutrai Jesu bala tho ro yagani ka kitab hakapor ka jing sensar jonguta upatsha nero bat kumjuro sowei ubakerteng u Domitian kini kidai ki patsha hagapor balatho yakane ka kitab jingpen pau kaktin jingpen pau ladangi batai ka kamut ban wanra yaka no kabom pau lane ban pen pau lane ban yerap yangi bangin tip yaka ka badon hapo kabam pau shabar lani ngila ban boro hagane ka wai ka kentin
Baka kitab jing pen pau kapen pau ya kano kabare. Lane ka kitab jing pen pau ngamut ban boro kumne ka ai jing tip yanga bat ya fi ya kano kabau blay ulatmu haki hajar snem ke lekno bat lengba ka kitab jing pen pau u blay upen pau hagaktin latin ni ong revelare yagane ka jingmot jong ka kitab jing pen pau habala bataya ka long to on cover habong revelare ka bamut ban launo yaka jingtap bat ban pek don ayu hapo lada pikwa ban tip don ayu hapo jong ka berti ke jong fi on da pilami na ke jing seng pidon kam ban simno yaka to ka jingtap bat ban pek don ayu hapo jong ka lada pikwa ban pen khot yaka syntax ke jong fi namar la slemba ki por pim yo ban pen khot yo don ki knyang yo don ke jaklia pihap ban simno yaka to ka jingtap bat ban pek don ayu hapo jong ka syntax ke jong fi ngangai kata kan yurap ifi ban snow to ka kitab tani ka ka jingmut jong kan ka kitab jing pen pau but ha ka wai pat ka jing batai habangi kren shapang ka kitab jing pen pau ni ong to on veil ban plate ya ka perda ublay ula bore ya kan ka jing shisha da ki hajar snem ban pentip sekibreu ya ka ka bo ula bure namar war ha ka por ka jong jisu om shem la tip uayu jisu ki ba bon ki jiu ki kentat yo jisu ki ba bon ki breu kim tip uai une u jisu androi ai ngo yo blay bo blay ula plate ya kata ka perda bat la pentkutno ya kata ka perda bat la tip pertai baro bau jisu udai tang mo u balong ka lenti shabneng u badai tang mo u nong penem jong ka pertai. The book of Revelation ka kitab jing pen pau ka kren yagini ki sautali ki don ki rustat ki bong baka kren yaki laitali ka bamot yakabala dep yakabamenta bat yakabala shai Hendrai onda ngala pule bnia yagane ka kitab jing pen pau nga shem yagane ka jing shisha baka kitab jing pen pau ka kren yaka history yaka baladep ka kren yaka baminta da now ka kren ro yaka balashai bat ka kren ro yaka bamjukut ka kren ro yaka bneng kata kadai ka jing shisha ka bangilap habangi pule ya ka kitab jing pen pau namar balong yang abangan kren syapang ka balang lodikaya ngatrai kalong ka babha bangin pek ya ka jinglong jonggane ka nongba lodikaya bat kendiat ngin petro ya ka jinglong jong ka balang ka badon hapo lodikaya Kelempet ngala benong bakane ka lodikaya kadai ka nongba. Kala balong bangiong ka nongba hashlong ka don ya ka balang ka jongublay. Hakwala pati halomo ba hamaulay hanong tamay bat kumta terter. Bat ka lodikaya ka don shibon kini ki seltrup ngala banong henrai ngai ngoyo blay baga don ka balang ka jongu blay hagane ka nongba lodi kaya kani ka nongba lodi kaya ka day kata ka nongba ka baruspa bat ka way ni ki jing ruspa jongane ka nongba kalong namar bakala ban penmi yaki wool ki jan wool ki ksai wool bat kumta terter balong bagane ka nongba ka day kita ka nongba ka ba ki breu ki tre shitom ki tre minot ki kedang step ki thia haban damit namar ki kwa ya ka development ki kwa ya ka prosperity ki kwa ban roy ban par ki kwa ban roy spa bat ban man spa
Imat day namar kita kedau, kadon ke influence ro, haki perabangnya kibadon, hagado ke nongba, bakin sngeu sorong, ya kata ke jingman spa ke jongki, bat ya ke jing ru spa ke jongki. Henry snow si banyo to yafi, bakat kum ke history, walad om syam latip ya kisnem ki batikna. Kiong Henry Puar, lani Henry Pulai hadin ka jing yapno ka jung utrai Jisu, ya kani ka nongba la penjot. Bar hadin balawan ka jing penjot, day hagaba kum gada ka por kini ki breu kila perkhat kum no ngin yale. Don giba ai jimot bangin let shau niro, don giba ai jimot bangin ya trehi, don giba ai jimot ngin yo ban ya bala ngin khot de ki waipat ki breu na ka waipat ka nongba bakin tay ya gane ka nongba ka ba kraw ka nongba ka bariuspa. Henry on de kila don ha ka wai ka council but ha ka wai ka sni la ya rai. Ba mangi ki ba don hagane ka nongba na do ki samla ki bala nang ban tray hado ki rangba ki longkmi ngin ya mi pai ba ngin ya tray ya ki jing ki bala jot ki surok ki snong bat ki tau bat bangin penlong biang ya gane ka nongba sasisen ka nongba ka barispa ki breu ki ba don hagato ka nongba ki day kita ki breu ki badon ya kita kemensim bar ngakwa panong yefi ki klempan wat tang si anaro na ka government lene na ka state ki pelot na ka plaga jongki ki tray sitam bat ki penyeng sasisen yagane kanongba ka bakraw bar hausnem laispa nrupawai edi hagane ka jo kanongba ka jo ka balang ka jong blay ka ba don hangto la penlong ya ka wai na ki council ya ka wai na ki jingyalang ba ki ba kraw ha ka ba ki rista ki ba ya tainia kumno bangin penrung ya ki jing tho jong ki babon ban penlong ya ki kum kita ki kitab bala persat mensim dau blay bat ban penmi ya kaktin ka jong blay kabamot kani ka balang kadai kata ka balang ngalapanon ka baruspa kumjoro wat haga jinglong men semro kadai ka balang ka balayo di sibon ki a na ki prophet na ki apostle bat na ki rustat jong kaktin ka jong blay ngan I hanta ban ngilyo ban ya pai na kini ki dekot ki bangamut ban kren hagane ka por ka bamenta kabaningkong kabangin ya pek hangne kalong kadukot kabakat sao ka Bible kaong kumne ngala persang banwat ki dictionary bat kumjoro ya ki kot ki bala ban yarap yanga haga bakado ngala rai banganam shim bon ki jing batai ne ki kot yo banga bakala henry ngan puson bat ngan duai ka ka bo mun sim bo ko jong play udon ban kren haga ne ka step ka bamenta bat kumne uong utrai bat hau tau angel jong ka balang hallo dikaya to tho yakini ki ro uong u amen kapan perkhat yang haga jing shisha kani ka kentin amen habalat balabatai ka kalong bet ni manjur habangi ong amen kabut ai bakan long kumta henry haga jing batai hang ni ngakwa banong yefi kadon kendiat ka jing yeper henry ka jing mot jongka kalong ka jo kibreu kila banong yakini ki ro uong u amen Uai uni amen kai kene ka kentin ka jingmut jong ka kentin amen haga jingtho jong ka kitab jing penpa kane ka kentin amen hane kalong equivalent haga jingtho haga Old Testament ka ba ublay wong I live as I live kat bangadang banga uong utrai barhabang ala pule bnia ya ka jingtho jong ka Old Testament bat ka jing tho jong ka ne ka kitab jing pen pau nga shem bahang ne la ong ro kum ne as I live said Jehovah
kat bangadang im uong u Jehovah lane nga long u Jehovah ubayay im shekibam jukut bat ka banga kren ka banga ong kalong amen kawat ka bakibreu ki hap ban ya manjur habaong amen ka bamudro I agree nga manjur ya ka ba pipiong ladang ong hagane ka step ka ba menta bau Jisu ulang utray pidepan ong amen balay pihapan ong amen ka daw kalong ba don show the way Jisu don show the way utray like no Jisu Christ ubaw try ubalakan ka meditation uim hakapertay umap yikipop jung kibreu uyabat umipat mentau don hagakti gamon ka jung kpao bahabneng yaro yotray amen. You have to say amen kadaw galong namar ba ulong kumta. Barhanne habaong amen kat kum ga jing batay jong ka kitab jing penpao ka theo ya u Jisu. Kabamot u Jisu hashwa ba unong kane kalong ka ba shisha nga kwa ban ong yafi kala dep long lupa ka ba shisha yaro yotray. Kadaw galong ba ka Bible u Jisu ong I am the truth. Ngalong ka jing shisha but hashwa bangan ong yafi bagane ka long ka ba shisha ngala dep long lupa uba shisha yaro yotray but haning in shem bagane ka kentin amen ka kren shapang u Jisu but yagane ka jo ka kentin amen ngala puli bnia ha ka New Testament ka de ka kentin ka ba yaringkat but ka kentin ka ba Jisu ong Verily, I say unto you, Shisha ngaong happy. Amen. Kata kade kajingmut jong kane ka kentin. But ya kane ka kentin amen nga kwaro ban ong yefikum ni. Lado try Jisu ong yo Yohanes ong ya kane ki ro ong amen to talk. Kabamur Yohanes don kam ban ledra shaka executive committee. Yohanes don kam ban khot ya ki nyawmut ki pastor ki jong namaru day presiding bishop hagini ki nyawtali ki balang don kam ban khot ya ka council of pastors and ka don kam ban le kalong just do it. Amen. Agree. And when you agree, haba piya manjur but katin ka jumublay sakaway ka ba pidon kam banle kalong practice it. Do it. Kadai kata kabaw blay kwa yang abad yafi. But nang ta katin ka jumublay ka ong rukum ne unong pla ubayay ne but ubashisha kajing stang kajing penlong jumublay ngakwa ba pin snap ha yagane ka jing hikai hang ne. Kidan sibon ki komentari ki balay rap yang bangan kerenda kumway pat Henry kamen sim janga kamsha yang bangan le kumta ngakwa ba pinsuk ban snoto haba pipule ya kaktin ka jungublay ba pin mi na gane ka jing sang ki breu ki bala kurku ngan translate ya gane ka jing batay kalong kumne unong pla ngakwa banong yafi udon tanguway unong pla yanga bar yafi hakmat jong ukpa ubahabneng bar une unong pla umde u Petros umde u Yohanes kimde ki pastor kimde ki bishop kimde ki pope ngakwa banong yafi udon tanguway unong pla yanga bar yafi hakmat jong ukpa ubahabneng baruta ude u Jisu ubong I am the amen ngade u amen badai mga uban playa fi hakmat jung ukpaw jong ayaro yotra kata gede ka interpretation kabangim yo ne ki commentary henry kata ka day ka tin ka jong blay but kabanga snotanat syapang une unong pla bauneu nong pla u ongro yanga badyafi lada pikwa ba un pla yafi hakmat jong ukpaw bahabneng uang mapiro wat le rain ban pla yanga hakmat jong gibreu amen
ia royo try si bon ba ki breu hagawe ka sngi ki balai jing ye sang kinong balai nga do no ya ka jing kar khu jong ka breng ka dau kalong ba pim shem la pla yo ne u bong ayam nga day unong pla u jong pi hauk pa u bahabneng barkak tien ga jung blai ka ong ro mdei tang bo u pla yengi u long u bayai ne oh yaro yo try Jesus ulong ubayai ne kanungo na pring jongpi ki bawan hagane ka jing sang ki bayai ne hado menta ngai ngo yo blay na ka benta ki samla ki bayai ne ki ba khatsan snem men shwa ki long ki ba shidrem hado mentaro ki dang rem na ka benta jung try pilong ki bayai ne well done ublay un yo ban kar khu ye fi don ki long kmi ki ba ki ba temen bat ki long paro san pohon reu snem men shwa kila shakri you try hado menta they are on fire for God kidang don ye ka ding ka jung blay but ka penrem ye ka do not ka jong ki ngai ngo yo blay and they don ro na pring jong ye hagne ka por ka bamenta ki bom yaine men shwa e pyong try ngala kujimot bangan yaine Henry had been shitayo pila hap no but pitip ki ki nong rem ki bala ki ba pila pen ken ki ki jing shisha ha ka jing im ga jong pi ki ba pim shem la yaine pim shem la le yaki haga por ba fikala ga ba mod atraji suya rap yang na do mentang ngan bot yami hado banganda yap jia kat bajia ndrai haba wan ki jing pi hap no pim yaine thank God we serve a mighty God ngai ngo yo blay bangi shakri yo blay ba crowbor but u deiro u blay u bayaine pila ban yo snow ya kata ka contain unfaithful war haka jinglong shilok haka ki sni ke ba menta ka don shibon ka jing ya thok ka jing ya shukor ka jing bam ya yaine jonki Henry nga kwa ban ong ya fi uneu jisum ubang ubayaine ong ro haka way ne ke jing krenju uang I will never leave you I will never forsake you nganam eno ya fi ngan don ringkat bat pi hado banda wai no ka pertai pila ban le pop jisu nom eno ya fi pila ban ong try mentate ngala jingai na me hantaro jisu don piong try ngam kwa shu ban le jing sang u jisu ong ngate ngayaine Henry ka jinge ka dei ka jongpi pi wan hagane ka jinge sang pismo to nem ba pilong ki ba yaine Henry to tip yang ni gawai go Jisu ulong ba yaine dynamar bo ulong ba yaine mangabat mapi ngila bandon hagane ka duan ka jungu barka tien ka jungblai ka ongro uba shisha kabamot kano kabo Ukraine lada panong ha ka introduction kalong kaba shisha yagne ka contain shisha kabagaktin ka jung blay ka kran hangne kabamot kabom don haka kano ka jing perkat da kum weipat nila shong shibon ki meeting kwa banong yefi barkalon ko por ngiyeng nyong Mr. Chairman nga don banong but nyong nga kran ya kabashisha nga kran ya kabaday nga kran klan ka jing arsa Henry ka motives ka jangi kalong da kumway ni puson da kumway ni kran da kumway kata kalong ka ba mar persya ya kane ka ba Jisu kubagaktin ka jung blay kong uba shisha kamot ka jing kran ka jung Jisu ka ay ka ba tmu ha ka donot ka ay ka ba tmu ha ka jingmot ka jing perkhat ka jung ukran ya kata bar ka jing kran ka jung kalong ka ba shisha kum mangalong balay kalong ka ba shisha namar ulong ka jing shisha nang tagaktin ka jung blay ka ongro haga paragraph ka lain ka bakhado ka ong igini ki kentin ka jing stang ka jing penlong uba shisha ka jing stang ka jing penlong jong blay hangne phila ban smuthu bakala khandiat lada phim snap ha ye ka jing batai
Kidon ki theologian ki bawanra kumne but ki ong bau Jisu udai uta ujing thau ubaningkong jong ublay. Henry la pin pulai bnia hangto ka jing stang ka jing penlong jong ublay. Ka translation nga ngej ha ka khasi ka long kumne Henry la ngin pek bnia ngin pulai jelew but ngin interpret ya ka Bible daga Bible ya ka tin ka jong ublay daga tin ka jong ublay ngin shamba hangi kalong ba u Jisu ulong ka jing stang jong ki jing tau jong ublay hagane ka pertai baro gawai namar habala tau ya ka breng ba ya ka kendeu ublay wang aling in ya tau haba tau yo brewang aling in ya tau yo brew hakadur ka jongi kabamot u Jisu ula don lupa hagado ka por batao ya ka breng ya ka kandeu yanga bat ya fi kumta ngimla banong bau Jisu udai ujing thao uban ningkong jong blaem udai u Jisu ubatao ningkong ya ki ai baro ki bangi yo i haga pertai ngalane man yo sngo ya ka amen balai ngong kumta because he is God. Udai ublay. But ngin ye pek menta ye gede khot ka ba khatsan. Khatsan bat khat nre. Ong gtin ga jung blay ngatet ngai tho ye ga jing le jung pha kriat ro em shit ro em. Ngakwa dik ba phanlong ka ba kriat lane ka ba shit. Haga ba khat nreu u Jisu ngam kwa ba phanlong ka ba shus ait ngakwa ba phanlong ka ba kriat lane ka ba shit nga perkhat sibon balai ka tin ka jung blay ka ong ngakwa ba phanlong ka ba kriat lane ka ba shit mdai belong memmen kanungut na pedeng jong pi hagane ka jing seng ki belong memmen haragi kti jong pi. Oh, thank God. Bagi probengej hangni kilong ki ba shit ngangej lani ki ba kriat. Baru Jisu kwa ye ki ba kum kita ki breu. Kwa bangin long neutral. Ngasem si bon ki breu ki ba long neutral. Ki ba long pedeng ngakali ki breu ngong balai pilong pedeng ki ngakwa banda buram. Ka buram ayu pinda da ka ba pilong pedeng. Habangi ong ya kene ka kentin yong adultery baka jingklim kade ka pop ti ki breu ki ong haswa bangin ong baka de ka pop ngihab ban perkhat ha bat ngim dei ban syukren yo baki smosi ki parabangai kumno pila ban ong kumta habaka kentin ka jung blai ka ong baka jingklim kade ka pop ngong yo wai rang ba ngong balai pilong neutral haba pikran aga meeting wang nakwa ban long pedeng namar ba ngam kwa ban yeng shaka show A but show B ka daw kalong yo ba kalong party ngong nem kam dei ka party ya gano ka ba don ha ka donod ka jong pi kren ya kata bar haba pi kren ya kata le seu blay pendon kam ya kata ka jing kren ka jong pi ban pen kala ya ka meeting ban pen kala ya ka jinyalang namar ngingeg bahaga balang ka jong blay ngingeg bahaga jing kren ya ki kam ki jam wat ka surga ba wan no way breu la da ka wan no blay ya kata ngi haban pediang ya royo try banlong neutral ngakwa banong ye fi kamlong ka babha hagak tin ka jung blay habangi kren syapang kane ka jinglong mem kane ka jinglong pedeng kabamut ki kristan pedeng kabalang halodikaya kadai kabalang pedeng baru Jisu ngai si ya kane ka jinglong ngam kwa ba pindon ya ka bakum kane ka jinglong ngin ye pe ki kini ki kristan neutral ki kini ki kristan ki balong pedeng ki balong mem kriat roem shit roem kini ki kristan ngan ye to ye ping ki dei kita ki kristan ki bala judon nado menswa haga balang ki bong la kai yanga haga balang ga jong blay ngam la ban klet ye gawai ka
jing ye kendo hagawai ni ki nong gendong nama ngasngot na de ban le drung hagi yeng jong ki probengai bat ngalarung hagawai ni ki yeng jong ki probengai onda ngalarung hagata ga yeng ngala kelingong pisai le jing ye sengkong bariong idei me i jonga ibala seng ya ga balang ga jongu blai bat ngala kendit tret habai ong bai me i jonga idei inong seng jonga balang ga jongu blai hagada ga shnong tingong i me i jong fi ngala panong ga dei ka prophetes kadai ka bai ka jongu blai ka shakri ka jongu trai henry kumno shapang jong pi ka ong kani ka probangit mem ka ong ba la arsnem ngam jupoi shu shayin mani but still ngadon haga balanga jongu belai kabamut on ngalayap lo kumno phia ban ra hianga phia ban bohi how lom jingtep jonga balanga jongu belai mangi kinong sharai nga kwa banong yefi ka don ka jing e ga ba crowd wat haga por ban kren ha ki jing sang yap breu habangim tep yo breu ba shit ne uba kriat uba long mem kalong ka ba shitom hadu kata yo breu ba kriat kabamut uba yap ubam don hi ka jing e day baru try ya wa komune breu ngila banong bau neu para pat pediang yo try jisu lane jule jing seng henry kini pat ki breu ki balong mem ki ong ba ki don haga balang henry kim jule jing seng kim ju shakri yo try ka jing long ka jing im jongki kam ya day satya but come on ka jong blay but ye ki ba kum gini ki breu ngala ro banong ba ki day kita ki nominal Christian la shukai ki hakabalang henry yaki shemla penka shaka hima ka jungu blai da ka jinkar sin len baumen sembakoi balai ka don ka jing memem ka dao ka long bashibon ki breu la shukai ki hakabalang kimpat yo ya ka jinkar sin u jisu ong yo Nicodemus u de waini ki breu balong memem Uni ujisu ang dan kamba on kapat yame ko Nicodemus sashise. Lada pilong ki breu ki balamat ya ka jingkar sin ngakwabanong yafi pimlong sho ki kristan mem pimlong sho ki prabangai kum hakabalang lodikaya. Hagani ki singi ki bamantang ngai bagani ko khubor ka jingkar sen ngidon kamban kentu ngidon kamban yalap yaka ngidon kamban perta yakani ka jing shisha namar ka deitang ka ni ka bala ban wanra yaka hima ka jungu blai haga balang ka jungu blai nginam la ban yo iya ka hima ka jungu blai haga balang ka jungu ladangim yalap bat ladangim mat yaka jingkar sen lengba umen sen bakoi de jungu blai kini ki Kristan pedeng neutral ki dero kita ki Kristan udon wai breu jong blai wong ki submarine Christian ngamtip ngalane emban ya agree bat kata henry ubatai kumne bakini ki jhat po duriau na do kasni Monday ha do Saturday ki don shapo jongga duriau henry men step Sniu blai kini ki submarine ki mi ploit bat ki pau ringkel baru neu brejong blai ong ro ki dan shibon ki Kristan hagini ki sni ki bamanta ki bong I am a Christian henry nado Monday hado Saturday ki im kat bamon ki le kat bamon ki le papat kumta terter henry ha kasni Sunday khandai baje ki mi no na ki ying jong ki ban let shaying mane they confess ki pla bagi de ki Kristan henry ka jing im jongki kamlong kum ka jing pla ka jongki klempep ha ka balang lodikaya ki don ki bakum kita ki breu ki bamlong faithful yau try jisu namar kum mangalong kane ka shnong kane ka nongba lodikaya ka don shibon ki jing snobha ha ka namar ka don shibon ka spa par kini ki breu ki la ban ngamro hangta kumta uji suong lada pilong kumne ngan spray fi kata kambe ka kentin ka ba ong manga kadai ka kentin ka ba uji suong ngan spray fi
Ngalapit bahaya kene ke kentin habong pre ka bamut ban kentat no ban penduk jat no ban penkot no na sla jong kene ke pertai angadang perkad bakumno jisu kumno utrai jong ka balang ukwa ban sweep away ukwa ban do away ukwa ban pendukut no ban penkut no ya kene ka balang halodikaya ngatip ka don ka way ka daw berkata ka long gane baki breu hang to ki snel baki long AA Henry Kim Long AA ki don ki breu ngane to yefi ki snel baki long ki bareu blay ki snel baki don yo blay penban Kim Don yo blay oh ki snel baki don yo Jisu ki snel baki la yo Jisu Henry Jisu shem la yo yake kini ki artuli ki bafidon kamban smoto lar pikwa ban light na ke jinglong kristan mem bapin yo jisu but bo jisu ro un yo yafi but habo jisu ula yo yafi to tip ya ke gawai umla ro ban pre yafi namar pila day ki jongu yaro yo tra nang tangin ye Pedro ye dekat ke bakat nyo bat ke bakat pra ong ke tien ke jong blay pa ong nga ke bariu ba bat ngalapen man spa tingam don ke jing kerdo ro em bat pam tip ba mapahi palong kata ke balanot khop bat ke ba jenjar sat bat ke ba duk bat ke ba matla bat ke ba lengkut kadau ka ba penlong ye ki probengej ngam tharai bekin ong yo Jisu bangate ka bariuspa verbally nga perkat bakine ki breu namar kala don ke influence ki kumbangalong hajaktin lam khmat bakadon ke influence ye ki probengej ki badon haga balang lodikaya bakin sngau sarong bakilong ki bariuspa hot kilong ki bariuspa namar kanong ba lodikaya la jan baro ki breu kilong ki bariuspa balese haga jingmot ka jongki ki perkhat ba oh ka balang jongi kalong ka babun spa oh habang account menta ngidon arpo klur oh ka bamot menta ka balang jongi kamdai sho ka tu ka kenhun duk ret nan shwa ka don haga jingwa shaman sem jongi oh ka kenhun duk ret ka ba ayu ka ba kum gane ngakwa banong yefi ka balang ka jungu blay hagani ki sngi ka ba menta kamdai sho ka tu ka kenhun duk baret utrai la pen kraw ya ka ngio i ka kti ka jungu blay ngio i ka buram ka jungu trai bat kum jo ha ka balang lodi kaya kam dei ka ta ka baduk ladangi kren hagane ka spa lese ha ka building ki yeng mane ki ba itanat ki shuki ki ben ki pulpit bat kum ta ter Ringa kwa ban ong ye fi kum ne u Jisu ong wa ngai thup ha ngatip ngayoi palaban ko palabanong pangila bianglot kinong yalam jangiro kidai ki bolong qualified u bishop jangi u dai u apostle ki breu ki la ban sneu sarong hanta henreu Jisu ang nga persyak ya kata ban nga kwa ban bo igini ki kente kumno kane ka jinglong breu ka kelah war hapdeng ki praposnem hakasnem ka baningkong bat ka baar ka balang ka baningkong ka ong igini ki kenten ka ong silver and gold we do not have kaksiar bat ka rupa tingimdon katagade ka kubor jong Petros baru Yohanes ki balong kinong seng jong ka balang ka baningkong hadin ka sngi Pentecost bala penlong ya ka balang ka jong ublay Henry haga kerteng ka jong Jesus Christ ubana Nazareth to yad bat to yeng yero yo try we have to go back
ngihaban lek sasisen syaga balanga benengkong bapanong ngimdei ke beruspa ngimdei ke bemanspa ngimdei ke babreu henry tanggawai ngidon berkata kalong ngidon ye ke kerteng ke ju jisu kabadap de ke bor kabadap de ke buram kabadon ke jing map haka kabadon ke jing penim haka kabadon ke jing pen khia haka kabadon ke kamba haka ya royotra Henry kawai ke jingkala ke bangasyen. Hadin prapo snem lane prapo snem tam. Ke balang halodikaya kam tipsyu ia kata. Ke ong penban. I have silver. Ngadon ye ke rupa. Ngadon ye ke ksier. Oh ngadon lot barok ki jingdon kam. Kibanga ngakwa. Ngan ye to ye fi ka dan ka por mangaban mapiro kum gibreu ngamong tang ye pi ka kontopro yanga ubakren hagne ka por ka bamenta habangi dab habangi biang habangi roy habangi par kadon ka por ka jing duai jangiro ngim da shime ye ka bakalong ka badon kam kajing day jangi baru jisu ngim da shime bakalong ka badon kam namar habangi pangro ngilek shani creams habangi pangilek velor habangi pangilek London barnyong ngidon ye ka spa ngidon ye ka pau Roi ngakwa ban remind ye fi ngakwa ban penken mau ye fi bangim day ban long kum ka balang ka jungu blai ka badon hapo lodi kaya kabo jisu persya ye ne ka balang kalong namar ba kaong bakala don spa menta kala mani spa berhaba ka don ka spa ka donro ka buram ka bapot But habau jisu yo iya gane uyo iba ka balang halodi kaya ka mane ya ka buram ka bapot kam day syo ya ka buram ka bampot syo ka bamot yo jisu kalaban bo baar bat la penlong nengkong ye ki jing don ye ki jing em jong ka balang baro gawai ki property habang account shibon ka pisa nila concentrate syata Henry ka balang lodikaya u jisu u ayaka ka warning lada pamane yaki jingkarku bat bhaya gane don bona preng jongi ngile ya kata we forget who bless us ni klet no way ubala kerku yangi haka jaka bangin mane ya unong kerku ni mane yaki jingkarku Barway ba pilanang ban mane yaki jingker ku to tip yang ne gawai baka jinghap jong pi kalahajan namar haba pi mane yaki jingker ku pi day kinong mane belaita nang ta sagawai ka bangi syam hakini ki dukot ki artali kat nye bat kat pra ka balang halodikaya kadai kata ka self-deceived church. Kadai kata ka balang ka ba syukur dalade yalade. Onggak tin ka jung blay bangimday ban sya syukur. Kamtam lada pisya syukur haka lade ka jung pi kalong ka ba shitom. Lada syukur soitan ya pi piong uneu soitan. Lada syukur ki breu ye fi fiong ureu breu syukor yang kumbahagawai ka singan itu ye fi ngalek ban thiet jor don lese ki breu ki bong pastorum don kam so ban thiet jor balai ni don kam mat le yeu bangin tip ye ka yeu ka hat ngalek ban thiet jor hagawai ka long kami ka bi ler pi don hang mero to kala ga bamot bat phitip kai ka bajia kanong di jor hang ne nong di do hang ne ti ya ka khamat kamon janga shaka do ka khamat ka dieng janga shaka nong di jor bat ngong kong snob ha ai ngam ka mau nga thrai shiteng kilo nga thiet yu jor shiteng kilo jor ba sting ne thoi fi la bon ti ka we ka khamat janga ngong ye ba ai ne ka do shikilo yanga bai ni kong ila persang ban theo ya kata ka shiteng kilo bawang uni unong ted
But on the depth ban tell ya kata jing tell you to jor isu tap no wood hapok jong ka plastic bedong ba shim. But hadin ngala shim ro ka do ngala bo but ka sur ka wan ha ka men same janga. This is beautiful. Nga ong kum ne habang yaj baru blay Ukraine hangi barabo. Kasur hamen sim janga ka ong kum ne ka ong ya kene ka breu bakan teo sasisen ya uto ujhor para bangai kinong di jhor sumar bha namala da phile kum ne ublai num kar khu ye fi ban nga ko ngo ya kata kasur ngam claim bau ong men sim ba khu yo pi su to bakla ya nga banga ong dos set the Lord and rai nga tip I am with the Holy Spirit all the time. But hagada ga por ngayos ngayo gada ga sur ngapen ko ngo hagada ga sur haga dono janga ngong kong snob hatheu sashi sen yo ne ujur yong em kala biang ngong em kampat biang on dai la theu ngatharai kam dei si tengkilo iha ban sim sa artro but ban bo yo jora ka plastic ban dap si tengkilo ngong balai kong pisukor yanga yong kabakla kene ka perla pimla ban blame ye kiwei ini kong ngakwa ban ong ye fi mdai ba syukor ka perla I syukor dalade yalade you know the truth pitip ye gajing shisha henrai pikwa ban syukor dalade yalade kane ka balang hapo ladikaya katip ye gajing shisha henrai ka syukor katip biang bakam don ye ka jinglong ka bakan jaman sim kamlong rius pa ha ka man sim kadai tang ha ka do kang ngalong ka ba manba ngalong ka ba rius pa ka jingkop ka jing sngo sarong kumba bona preng jongiro ngilong kumta udan way brewong ngate ngam jubakla bahagane ka prathehi dai mangi ki blay ngong ye ka ba kum ki ka brew kalong ka jingle rain ka ba kraw ba pikam dalade yalade ba pilong ki blay baru blay unsa bishar ye ki ba kum ki brew namar ki la penlong yalade ba kilong ki blay kani ka balang hapo lodi kaya ka siaw bagadei ka balang kabala janai da pilet kisuki da pipet ye kini kijing shai baro pipet lot nadong shadong perfect hangutrai jisu pashu sneo ba palong ka ba manba ka ba bhabre henry kane ka balang kampat yo ibha yalade ki babon ki breu ha kane ki sni kinang ban yo itang ye ki we pinang ban ong bo to pastor ulong kumta henry phim tip pat phim yo I pat ye ka lade ga jong phi ba phi long kum no ngai ngo yo blay ba u Isaya hakaway na ki experience ki jongo unero de u neutral prophet ngakwa banong yefe u ong dos set the Lord teng teng ki jia ki jingkran ki jongo henry day hakalanong ka bahnreu jong ka kitab ka jongo Isaya habola don berkata ka encounter with the living God u don ye ka jing ye kando baru neu blay ba im o ula duai baru blay ula penpau hau hakikmat ki kenjaman sem banyo I yalade mdai banong dos said the Lord bapin yak makidon ki pastor kidon ki nyalap kidon ki prophet habe ki yalap ki threaten ye ki breu henry kim tip baga gospel ka dei ka khubar ka babha bahabang yalap ye ka tin ka jung blai ka dei ban don ka solution let a day you no breu ka don ka jinkerman u Isaya bashay ong dos said the Lord henry menta wong dos said the Lord kumneu ong utrai yanga ngalayo I yalade ko kilong kmi bai wat lum pelut je ki por jong pi ban pe tang ye ki wei ba ki pralong kmi kilong kumta lare pilong kumta pilong ki farisi ngakwa ban ong ye fi ka balang hallo dikaya ngado ki temen besan hado ki rang babalang
like not no Jonas belong presiding bishop kini baro kide ki bre ki belong kum ki Pharisee la om dei sispa na ka sispa kani ka jinglong jong ki Pharisee karong haga balang kabong ngakot ngahok ngabiang henry kambiang u Isaiah Roman shwa ula banong kumta henry hadin boleh kendo baru try kading na brand the one bantang you uyo iya kaladi kajam ngakwa bahag ni ka step ka bementa kum ka balang ka jung blay hat kwala pati ngin yo iya kaladi nyimdai ban sha syukor larapi syukor dalade yalade kata kalong kabama ngalamut ban kam interpret ya kani henry ka por kam syayanga mga haban krenro yegni kiway kidukot kibalabo yanga hagani ka por ka bamenta but kumjo larangin pule hagatin ka junglay hagadukot ka bakat pra ong ka bible ngan pen ibut hapa bapantiet nanga yaga ksir bala prang hagawai ki translation long I counsel I call you to me ngakot ya pa ko kabalang lodi kaya bapan wan shanga bangin yoban ya salok kata gade ke jumur hane habau try wang ngapen ibut apa kabamot wan hanga ngin yoban ya salok but pitip nem habaka don ka jinye selok ka jinge ka bakatno kano ngila ban sofia ka shibon kibreu kim kwa ya gane udon way para samla badon ya ka jing shitom ha ka kle ga jong habalapan lapen ibut ale wan ngin ya selok ngin ya kren namar haga jinge solok ni yo snau ye ka jing kren jing ki breu bat ni kren ro ye ki haga jinge solok ki breu ki plaro bar haba ki plan na kwa banong ye fin lada pidon ka jing haga jing em ka jong pi wan how breu jong blay uba pi snau de ukpa haga ba kenjamen sem haga jinglong jong ka men sem ka jong pi plau but haba pila depan pla pin sngoto bagadon ka relief pin sngoto bagadon ka healing pin sngoto bagadon ka jing pelat baru jisu ang I counsel you ngakwa ban ya salok bapa kumtawan hanga kabalang lodi kaya ngan ya to yefi baleu jisu habanong ngapen ibut hapa kadau kalong bakala kletno ya kato ka experience ka jingmat ka jongka menshwae shapangu jisu but habo jisu ang ngapen ibut hapa sngabha kay ka jing pen ibut ka jong jisu ha bapawan hanga ngin yo ban ye solok but pitip ne em ka don ka bor ha ka jing ye solok phila bano yang apa sot batai kai ka bor ha ka jing ye solok ka bible ka ang haba pidon ka jing ye solok paraloki te ka snan ka jong Jesus Christ kan pen ko ye ki pop ke jong pi ye ro yo tra amen uong apostol Johannes ubalato yagane ka kitab jingpen pao when you have a fellowship with one another and the blood of Jesus Christ will cleanse you kan ma kan pen khod yafi but way bagas nam ka jung jisu ka pen khod yafi ka don ka security ya ka jing imbam jukot ka don ka jing sting ha ka jing mot ka jing perkhat but ka donot ka jong fi Henry ka balang lodi kaya kam sngoto ya kada ka bor jong ka jing salok but nang tau jisu ang kumne haba pawan hanga ngan yo ban ya salok tinga ai jing mut yo fa ba phanthi kane ka kantin thit ka ba shitom ba phanthit nanga ya ka ksier bala prang hagading ba pan da yo man spa ka ai kane ka jing mut thit hangne ngala shupet haga jing batai yagane ka content tet habang tet haga parengjong buy ngabo kumne buy means pay the price of something you want to own lada pikwa yaka kali
pihak ban pelut ya kapisa, pihak ban say ya kapisa ka ba pila bo habang, kamde kapisa ka ba mi da ka magic kade kapisa ka ba pila pelang da kisnem ha ka jing mi jong ka set ka jong fi ha ka jing pelut ka jong fi ka por ka jong fi pihak ban say ba pihak ban ai no ya kapisa ya ka company pin yo ya ka kali. O dona pring jong firu ki samla ki ba don hagane ga por ga ba menta lara pikwa bo blay un kurku ye fi pin yo ye ka result ga ba ba you need to pay the price pia ban siu ye ga dor ga ba rem kam de ka spa kam de ka ksir kam de ka rupa ka price ka jing siu ga ba pi happen siu lara pikwa ban yo ye ka result ga ba ba kum ki nong pule berkata kalong spend more time pelut sibon kapor ban pule bat klempet andala kut ka snem pin yoi ya ka resol ka babha lar pikwa ban long ki businessmen and women ki bau bleun kerku ya fi pidon kamru ban pelut sibon kapor ban tre bat habang ong pit hang ne ka bamut pelut ka ka bau try jisu ukhat ya ka balang lodikaya u ai jimut ya ka lada ka kwa ban man bha lada ka kwa ban yo i lada ka kwa ban yo ya ka jan kop ka bali ka balong keng kata ka jing im ka jung kres namar habangi kren shapang ka jing man spa ka jing mot kalong ba phin roi ha ka jing long ka ba ken jaman sem habangi kren shapang ka jan kop ka bali ni kren shapang ka hok ka jung kres hangi kidon shibon ba ki breu kim don ya ka hok ka jung kres haki namar ki dei ki breu ki ba kop da ka jan ka jong ki hi on ka tin ka jung blai ki hok jong pi ki long tang kum ka ser dep jot hakmat jong u ka ba mot ki hok jong i ki nam la ban pen long hok yang i henry tang la da ni shem ya ka hok ka jung kres hangi kum ta u blai u la ban pen long yang i ki breu ki ba hok ba la da manga bat ma pi ni don kata ni pi ya ka por ka jangi bangin ya selok baru try bangin ya kren baru try bangin duai bat bangin sha jengit dai hang ta ken u jisu un yo ban ai ya ka hok ka jongu hanga bar hapi bar habu syaitan u pet ya ka jingim ka jongfi u pet ya ka jingim ka jonga unam yo isu ya ki hok ki jongfi henry un yo i ya ka hok ka jongu blai ka balong u jisu kris bat dai hang ta ro bau syaitan umla shu ban kedau keti fi sibon kinong bek soj ngalalap u syaitan u kedau keti ki ngamla ban akri bol syaitan namaru syaitan u kedau keti wat ya ka bam dei ro ngalalek bek soj hagawai ka shnong bat kedau keti yang bat habala kedau keti yang u kedau keti ya ka bam dei bat ngong balai me kedau keti yang u syaitan ong maklem kedau keti ya fi he is a liar u dei unong syukor u bakrautam ngakwa banong ya fi henry ka ka bangamut ban wan ra hang ne kalong kane haba phila don ya ka hok ka jung kris hapi u syaitan umla shu ban kedeu ye ki pop ki jongfi ki ba phi philadep ban le san posnam bin shua amen shibon ki bro ki struggle ye gane ki ba poiro ha mental jail ka dau ka long ba ki le bat ka pop ka ba don haki men shua ka ba philadep ban phla baru jisu la map ye ki ka dau ba ki hab ban circle ka long ba kim tip ye ga jing shisha jong ka tin ka jong blai ki sngau ba da ka jing la le jong ki ban pen long hot ye ki henry ka dei da ka hot ka jong kres hangi ka ban pen long ye na ba dia fi ki breu ki ba hot amen yero yo try jisu bar habangi kran sa pangkane ka kentin tet ka bamut pelut ya ka por ka jongpi banduai pelut ya ka por ka jongpi ban ya salok pelut ya ka por ka jongpi ban ya kran baru try pitip ne mu breu baduai la kumno u jisu un pen ihau ya ki jing tlot ki ba uda Kidai tang ki breu ki bam duai ki bam sha jingit ki bam don ka jing salok baru try ki bam tet ya ka por ka jong ki ban shong hak jat jong jisu kum ba ka shong ka mary
Kini ki breu na kwa banong ye fi kim yo I yelade kim tip yelade. Henry breu ubathet ye ka por ka jong ban song hakikat ke jong Jisu ka breu ka ba sha jinget la kumno ka jinget jong kiro ka klain ka jinget jong kiro ka long ka jinget ka barhem kamut ayu haba ka Bible ka kren ye ka jingkren kabaong kumne panyo kup ye ka jain sorry panyo manspa baki jain bale sorry thiet yang ana ka sier bala prang hagading ka kene ka sier ka bala prang hagading kat bangadang perkat kawan kawai hagaman sim janga kabong tested faith ka jinget ka bala tenjo yero yotra Kidon ki berukong haba pilanget yau Jisu bed and roses. Haba pila pediang yau Jisu all is well. I think that's the wrong gospel. Kata kamde ka gospel ka basisha. Haba ngila pediang yau Jisu to tip ya gane gawai ki apostol ki pediang yau Jisu dan ki basha krai kle. Ki apostol ki alap yau Jisu dan ki baduk. Ki apostol, o apostol Paulo in na kabanta jong Jisu udan usia hagamet ka jong. But ki breu ki ong haba pila pediang yo Jisu kam tham ka gospel ka wan na po ka ri America na kwa banong ye fi 60% ka gospel ka bekialat menta ka de ka gospel ka bong all is well. Haba pila don yo Jisu ndrai sha banganong ye fi kumne ka jinget Kristan kamlong kumta. Habangila pediang yo Jisu haga jing jongi ni don ya ka jing suk ka bapalat ban ya ka jing champang wat hapdeng jong ka jing Can I hear an amen? Amen. Oh, come on people. Habangila pediang yo Jisu Christ ka jing suk ka sensyar haga donod jongi wala ni haban ya hapdeng jong ki jing pan. You don't believe that because you don't have that kind. Jungka junai. Kajing sok kajung utrai kadon hangi walang ilong ki baduk iro yo trai. Mday tang bapi pediang yu Jisu pinrus pa no Wanam kami lenti ya kata ga gospel ka basisha jong utrai Jisu kada ga gospel jong ka tested faith ka jingeg bala prang hagading yero yo try. I'm quite emotional, I'm sorry. Lada mangabot mapigi ba siyang hagane ka jing isang nisngo to ya kata ngin suk hagaman sem u Jisu ang yini ki kantenuang ngam shem la wan raya ka jing suk raya ka white ngayos ngaw si bon kini ki nong interpret ya gato gato khot ka bo try Jisu ang how come no Jisu haba ka Bible kong he is the Prince of Peace u deus im jang ka jing suk rai wang wan raya ka white kajingmot jongka kalong kumne laban ptai bom hajan jongene ka ying mane henry mangi ki balap diang yo Jisu kajing suk jongu kari jai jai amen kalaban don kajinyab hangne hantai kalaban wan ka ai sesro manoban tip ngayo ban pule hagawai ne kijing pule ladon bong ki donro ki isis ha Bangladesh kilaban wan ro hagne ka ri ka jangi henry kan mau ya gane gawai ladanga ban mafi ngelap diang yo Jisu ka wat jong isis kampen kuslai yani yero yo try namar mitip the moment we die we will go to heaven hallelujah haka kelamat ka bangin kap ki kmat ki jongi we will be in paradise yero yo try. I am preaching now but menta satang sipotali ki menit ku mangala kular la dangala ban pendek kaktin ga jong blai kong kat ya ki banga eat nga sneng nga sempat nga kwa ban bo kumne true love correct rebuke and heal as well ka jingit ka basisha kamde ka jingit ka bakmen haba kayo iya ka basnil baru blaywang ya ki banganya it
nga sneng na sempat kumbangi sneng ni kentu ni sempat iki khon ke jangi bakin sneu bakin jot bakin pra henry bakin bha uji suru nga id pa ko ka balang hapo lodikaya namar ka daw nga sneng nga sempat nga snotan na baga gospel ka jung try Jisu tang ban sneng tang ban sempat henry wat ban penkia do yaro yo try habaki kini ki pa ka jung kumlat ti ki bomno udon way pa nga try ka de ka kini ka bom te ka ong tip manu ba bom yi te kon bedang rep but ka don ka jung at ha ka sket jung te kon on la peg yong ho imat na kumbakla Tena marbayong na kumbakla isimno ya ka umpneng but ita ya ka skep jong ka ko Parhadin sisi kala jakno gajingmong ngam ong bo blay ubakla habo sneng u sempat yangi hendrai gajingmot janga kalong kumne u blay habo kren habo korek yangi habo sneng u sempat yangi kala bendon gajingmong haga doknot kajangi hendrai to tip yagane ka way bangi mane ni shakriro yo blay ubapen kia yaro yo try lada don na preng jongfi kibala sha sneng ho blay hagane ki por kibala kadon ka jingmong hagadon ot ka jongfi u blay pa yafi hagane ka jing seng ba pinyo snel bo on I am the Lord that healeth thee nga long u blay u try Jehovah Rapha u ba pen kia ro yakita ki jingmong ki jongfi nga snotanat yagane ka contain rebuke kane ka contain sneng hangne ublay pendon kam hiki babon ki benta ula ben pendon kam haga jinga selok ula ben pendon kam haga bakum gane ga jinga seng ula ben pendon kam daga bau pen i lan baki signs ula ro ban sneng yangi haga jinga la bar ula ro ban sneng yangi daga jing sha mai ngani to if you don't way prophet ubakrao umayus in u kan hate yus in David baru nathan wong gai mame baru David ula kendit threat but ula kala ka banget haga bakum gani ka jinga sengro u blay ula ban kren je fi kumta nang ta ktien ka jung blay ko ong sempat kani ka ktien sempat ka long ka ba ban batai henry nga kwa ban penjem kandiat nama haga translation ka banga puli ka ba kamjelu nga snotana kirang gibro gibong u blay namarus ulai si ga jingle jongtai breu mentau la ai ga jingpang cancer I don't believe ngam ngai bo bleu pa ga jingpang cancer nanta don ki breu ro ke bi isi yanor kiong u bleu la bishario to breu namar ta dau ula pang yap shili I don't believe henry ngai ga ga ne ko nongrem ba u bleu ula bansha ya ka jing ya kendo ha ka jing em jing ki breu kala balong ka jingpang kala balong ka no ka jingjia usha nmarkat kun ka experience ka jung job kamdai ka bau blai pa henry u blai usha kadon ka jingge per hapdeng ka contain pa but ka contain sha but u blai usha naka benta ka jingbha jong ka jingem jong job naka benta ka jingbha jong ka jingem jong kita ki breu ki bangai bat ki bashania how try but mapiro prabangai bi lada don ka ba kum kata na khot ye fi ba what nom do jinkerman don ki breu ki bam sko tho ba bleu sha haga jaka bakin duai haga jaka bakin sha jingit haga jaka bakin wat yo try ki lai phaknya larpin kan mau menshwae don kini ki breu ki jongi ki bong bagi dei ki kmi balang ki kpa balang mi uto unong tho ye ki lai tele ki shun ha ka shalang mat ki ong bo bleu pa ki bakin lechata on dang lai bania salokong how are you my sister pilong kumno ki ong nim don jingper ei roem ngong balai pi hapno naga jingait ublay sha ne ga jingjia ba pin lek shaklau ban lek pata shon
Let siya gading na Calvary. Ya kren baru try Jisu. Ya salak baru. Ka kabaudan banong. Nakabenta jongfi. Kumta nga penslor yafi. Habawan ki jingjia. Wat na mare syarum bat seneng. Banwat ya kita kinong batay. Bat ya kita kinong batay ro. Kiban penkulmar yafi. Go to the feet of the Master. Let haki kejat ki jongu Jisu Christ. Bat day tanghang ta pin shem. Ya ka jingjat. Ngadon satang 1 minit hagabaji ka jonga ong gaktin ka jong blairo kumne ngamte piain em nga sa pratali minute. All right, lar fi mai tani ka ko jonga ngan song no so gaktin ka jong blai ka ong ho ngadang kwa banyala ba hagit khot ka bar pho ka bible kong hakmi nga yeng haga jingkang ya ka nero ngadon kam. I think next time next time I'll come. Hagdakot kabar po ka kren syapang ka jingtit ka jong Jesus. Wow, this is beautiful. Ti haswabangan kren syapang ka jingtit ka jong Jesus. Ngakwaban penkut ya kene ka kubar that evangelistic message kabangong 3 kinds of knock. Kidon lai jat ki jing tet ha ka jing em ka jong breu ban nga kwa ya pi baro ba pin jet ka wai ne ki ne ki jing tet but ka wai ne ki jing tet nga bo kalong the knock of Satan ka jing tet ka jong Satan shibon ba ki samla. Let's see if he don't ro hagane ka jing seng ni snow tenat ban play ka jing kang habau teru Satan namar habau teru Satan wan ra ya ka pop berkata ka pop ko ka pen snow tenat yangi ka pen snow bang yangi nang ta ka pen long ro yangi bash baro shimet nin snow bangi shong ha paradise henry on dang la came and step ngitip bakadai ka pop. Usaitan uted haga jingkang leng baka sexual immorality haga neki snigi bamanta leng baki drugs leng baki kam auria leng baki kam to kam shikor ki baharukom the knock of the devil but shibon ba ki bro ki hap but ki play ka jingkang jonki habo teru Satan the knock of death ka jingtit jong ka jingyap 4 slem ngalayo ban let dua yo way breu ubadon ha ka kenta ka bakat way jong ga jing im ga jong wong pastor dua ino yanga ngan kala ga bangot na yo throat cancer tipen baptis no yanga ai sacrament yanga but on dangala khia tengan shakri yo try oh shibon ki breu ki mut ban pen beat yo try ha ka kenta ka bakat way jong ka jing im ga jong ki on the ga jing yap kalati once you hear the knock na ka jing yap she saying ba playo sngo ya ka jing tet na ka jing yap himla shubanong ho ngan le kumne ngan le kumtai and you have to go pi haban late no but ki don tang artli ki jaka damnation ka jintim lane ka jingim bam jukut snowsi bauneu para don sho yakata kala namar baka jingyap kala te haka jingkang jong ka donot ka jong but way baka ne ka jingyap ka te kam ju ong excuse me kam ju ong please ka jingyap ka tur daga bo but shibon ba ki breu ngani toifi ki don ho ya ka jingim kabau trai la ai haki namar kim sut nyau ya ka jing tit ka basngau tenat the knock of Jesus ka bakadu ka ka banjia yang abad jafi larangi play ya ka jing tit ka basngau tenat ka jong Jesus lada day hagani ki sni ka bamanta ngam trai bo Jesus untit bell un nyot yo to switch jong ka bell shipau ka sansen na try arsi ting tong if you come it's well nganget ka jing tet ka jung jisuro kalong ka ba jai namarulong uba donakor uday ublay uba tip ya ka buram bar ya ka akor bar hang neong I am standing and knock ngayeng ha ka jingkang bat ngate ngong ka try
kabanjia ladengi play ya ka jingkang baminrong don lai teli ki bawan ha ka jingmut jonga but ka way ka dei kane I will bring peace yero yo try la se dona preng jong fi ki bam don ka jingsuk when you open on the pillar play ka jingkang jo ka dono ka jingsuk kanwan nang ta ka bar ka bawan ha ka jingmut jonga ka long joy ka jingkmen ka bapalat ban ye ka jing champagne but ka balai ki jingkerko ki bakra habau sakaya sula play ka jingkang ka jongo ba unrum Jesu ngai ngo yo play bau Jesu ay ka declaration baru ongkom ne today hagane ka sni ka jingpen em kalawan hagane ka ye bar habau ne Petros but ka kiau kurem jongo kila play ka jingkang bo unrung Jesu something happen oh ka jia ka kamba haba kani ka kiau kurem ka jung Petros ka don ye ka jingpang fever oh ka don ka jingbatai ba ka don ka jingpang malaria hendrai haba ka sha yo Jesu bo unrung ha ka yeng jong ka ukta ye ka but ka yo ya ka jingko ya ka jingkia. Blessed be the name of the Lord. Tong yin ye duai hagane ka por ka bamenta. Ngai ngo ye me try Jesu na ka benta jengane ka por blay ka bamela sha.